Hadin katukan nesngi, baka jingja ka basosi kalaja ya kalong ying long sem jong ba Michael Warjeri, hakaba ki paibhur kilalik bentombor ya kaying sa jong ba Warjeri, ubade usketri ka himanong spung. Kawala jaru hapok kasnong balakawa, manti benya halor kane ka jingja, ne ka sngi ki bor jong ka Castles Autonomous District Council, kilahiar sekte kasnong banjurep, badru bentokit halor kane ka jingja. Hakane ka jinghiar jong kinong ilam ka District Council alam kumat. Daw ba Tingwell Khar, Chief Executive Member ka District Council. Haka jinga dan laru kiwe ki Executive Member, kipa kuntup uba Titos Khan, uba Gigur Merthong, MLA ka Mauchun Road Constituency, upa M Patrick Simyong, CM ka Hima Nongspung, kinoilam ka HANM, badru kinoilam jong ka HNYF Northern Region. Hadin ka jingjurip nakaliang kinoilam ka KHADC baru pa M ka Hima Nongspung, lembat kisang balang kila penram jor ya ka nega jingja, badru ban penram ya kitu ki baladong kiti bani tombor ya ka ying kasem jong ba Michael Warjeri. Tat adu bagila temuru wat ban shim ya ka jing imbreu. Hakaba nakaliang ka District Council kan salit ban ujor halor kane syaka sorkar jela nakabenta ban shimkia mardor ban tokit badru ban pelatno ya ba Michael nakikti jong kibor pulit asam ubala syakem nadu katei gasngi balaja kane kejingja. Nong klap, nong pung. Kita lah kejung rombak dong. Long kita men. Ada keren. Boleh gini aktif, jengai tu jaga sini. Basak. Oh, jom gini jom. Ini hang ni ledet, ini hang ni tekman. Ini oh. Dia berjam tu ni aktif lagi. Ini oh, you jongka di sini. Song si. Kalau IT si. Resto kita bola, ada. Oh dia. Kita meeting tu bukan je boleh. Ini usaha ni. Ini hari ni beri. Baik. तो ओपन गिराड बनाने कहाँ से कहाँ मेघालय कहाँ असम हम लोग का भी पूरा मालूम नहीं है इसलिए हम लोग नहीं आप लोग इतना साल गंगपुरा बैठाया में तो आप लोग तो मालूम है ना एरिया हाँ ये जगह तो पूरा मेघालय है हम लोग का ये जगह Nagaliang yung ni kuwa bakan ne kan sa kahima kakhndo ka siap ni la pha ro ka jing tho ha ka si kun sel ni bu lan ko no kali ngala pha lang bau gon secretary la le bun sin ko si sel ke nagaliang si sel ka thria ya kan ne ka thria ka tai wat ban bu lan ko bu kam po si si bu ke nga mat ba ha ka ni ka pon man ta ka ni isi ba thmai man ta ba lada isi ba thmai ka pur khat ban ne ban sa kumba ngi ju ong bor bor ba ka sing se ka tmi ka man pe ni kisim te knang mangin suk mangin nagaliang jong nga jindala kerpat kemo nagaliang ka HDC kemo ba lada ngin bu biang ka reminder hapo ka HDC ban bu lan record kan pediang ngatrai kan kam fuk sibon nagaliang jong mo da ba burom te nagaliang jong nga ngamda tip ha mo ane ka jing tip jong ka long ba hadin mangai ko kubo ka ba pau siau mo phor ba siau nang sai hadin nang ta kat kum ka tu kubor abang asu pek na imat kai tu khu mat kan ka jing sina su te kan ka jing sina su hang ni na ka liang yong ni ka hima mades dang tre kan ka surop pas dang ne mau dongki ke ban lecha bala khawa benong sai haula sedu jamrika jadi nangta nakaliang suket teri jong himan spung la ai la jing tho so DC hawa ka jing te ju ko ka so ka sam hande gane kam so poi si ru jadi nangta nakaliang jonga ngatho ka chithi so chief minister ba Sri Konat Sangma, bat Konat Sangma, ulah yarap